Shubor nakaslem jong unong san Hima. Ka kun nyotrap National Awakening Movement ka penpao bakalong ka Jingma ka Khraw ki Jaidbynriew ha ka baydey ba ka jingyo lat banlong Rangbah Shnong ki wei ki Jaidbynriew bomde ki Khasi hapo karat Marwet Ribhoi district ha bakran chi kinong tho khobor ha ka singi balang working president ka Khnam uba Thomas Pasa ula penpao ba ka party ka lajukren bad jupha jing tho ru ha ki sinem baladep sha ka executive committee balalet ban penpao ya ka jing sokhya ha ka baydey bat ka ni ka kam Uloong ba ha ubanaya yong arhajar akusan ka party ka lapha jingtho asya kani ka isi bamenta ban shimkhya ban penbet ha ka baydey bat kani ka jingkam Rangbah Shnong ki Jaidbynriew garu ka balong persya ru ya ka melim ak arhajar nyo ngila pentip halor ka jingdon jing ki Jaidbynriew garu ki bakam Rangbah Shnong yeladi ha ki Shnong kum ka mai khuli pilang kata long khuli mauyong gambal bari jermang jols im rangsak kona Chibra, Nongspung A, but Nongspung C. Ha kabakila soyru yaki kot yadi yathit jaka, kabalong gajing mensaw ka Jaidbynriew laong uba pasa. Ula benrap baka Khnam kala ay gajing kershan halor gajing kentu jong kaseng nyotrep National Youth Movement ya ka KHADC ban shimkhya halor gajing kam Rangbah Shnong jong ki Jaidbynriew garu hapo kathan raj Marwet Ribhoi district. Ini ki sisnya sini mentah karena kalian juga seng HNYM kalik pan kentu ya ka konsel halor isu joki berdejek menggaru ki babat kam Rangbah Shnong hang tiap ka right kamarwet mana kalian jongi hi ke klam penunu ka jing atatin ni pepau ka jing kersan ka bajur ba ya ka seng HNYM halor ni isu marga kemagi alap bi ka Jingma ka Khraw ba this time right marwet naka jing ola jok ni ki be ki bom de jeng de Khasi ban bat ya kam Rangbah Shnong kalian jongi Hakin isi barem ru aki usnam arja aku arpolai nilai kendu ya siam tu lapor bat nilai pentip ya ni bat hakin isi ke pemerintah ru nak liang jongi na 2 April arja apusan nilai jing tho sya usiam bat hadin ba dong ka jing kaliang CM ru nilai jing tho yang bat nak liang jongi aku pangi ai ni city sya usiam jong ke TDC nilai ru ya ki documents ki bangi yo hakaba kini ki beri ki la seal stamp di sign ki Rangbah Shnong kepada kebentuk bagi NOC terbaru. Dan kalian jongi hi ka mi jong CM ni ngap pau ba ka jingkam self style Rangbah Shnong. Jong ini Jaidbynriew garu kolong persya ya ka Hima melim at arjar nyo. Te ngila kentu ya ka council ba kan sim khya ya kene benda nomor kumbala ya pau he ki la patai khobor ru ba kini ki group kini ki Jaidbynriew garu ki babat kam ya de kum Rangbah Shnong kalian kono wasanan naka Hima kila le ikendu ya chief minister joga jala ka jongi ban kila le ban dawana madai ban asanan no yaki ban ngi kama ka state atau ka news report mana kalian jong usu chief minister joga jala ka jongi ong ba ka ni kam de ka jurisdiction joga state ban ki hapan le chipoka district council ne chaka Hima dan kalian ka jongi kini ka jing penting ka jongi kiri ka tangban kunsisha baki don sisa kita kibri ki bakamil di kumki Rangbah Shnong hang tiata pot han marwen but kini ki Shnong ki ba kini ki Jaidbynriew garu ki clean mil ki Rangbah Shnong ki pron kami ki seal but ki letterhead jong ki Rangbah Shnong ki kumthur kini Shnong ke mungil ai sports council kum apa mai koli pilang kata e nang ta pada apa yong koli mauyong gambal bari jermang jols im rongsa kona chibara Nongspung A, Nongspung C, tetel di Shnong. Kiba na ngidon ni kini hibri kiba de ki self Rangbah Shnong. But yo report baki bersyang ban ai ke NOC wat ya ki kot ya di Jakaru ki ai. Tekani lesi kan penmensau pada halo ka jung try halo ka khno ko siap but directly kan lo ka jing penkhai pada ya kan transfer act juga jela ka jongi te na kalian jongi la khmilin ti ba na kalian ka dus council kan simkhia akin ki system tam bladam handai ngi mentah bang i ba ka wain ki sing bahalang ka HNYM ka lek ban kontu dan dus council ngi khmilin ti ba kan ni tenti ka district council ka so thu ya ka jing serious to kan ka but klam simple shu ba kin address kan ki issue but kin sim action persya ya kin hibri ki ba penken ya ka act jong Hima melim arjar nyo te na kalian jongi hi ni snyo ba ko kum ka Jaidbynriew habang ya kunya ka wei ka mat ka balong common ya boro ani ka ban permentoy ka Jaidbynriew ini man ai jing kerchan iwe hoi na kalian jongi kita perkat do kali ka HNYM bangin chusong ni mai jing kerchan
Te ngathare katakan long ka bakala. Nata kana lemba jong pikirat pada kubor ni penpau ya kene gajing kersan dia trelang wan penolong kai wan penolong ba hau pun usam jong ka beri nyo turap ki badai ban pat ya kamrang ba Shnong hi kumara pen skam dak an kidai ban dei bai na ka jek nyo turap hi te ni khmirin ki kumong ngamane ban kale ka district council pada kan sim khia ya kani but kumba ngong mane ba kani ka jing ya kersan lang iwe halor kimat ki jora lang nek ki issue ki ba permon to pa ba kajing kersan iwe kadi lu dak junga jing teli kum ga Jaidbynriew hak ki issue ki ba kongsan ba mar kan long ba bakla bang ni ong ba lale ka ka seng susngap no te lesi kata kan wanra ka jing bakala haka perkhat perlain ka jong ilang pura takana ka jing ka seng ho ni ayat ti kisna ba adam nde ha mentang kala wan kani ka kala lek yang sikiseng iso dei ba kan ai ka kersan bat ni kermen ko mong ngabena mana kalian ke HDC kan sim kami kani kat lang kroy kata ba yang ila ai ka official letter memorandum support ke HDC but hadin katang iklem yo jingtim maka ai na kalian ka HDC ka la le kamar hak jing sutu ko jongi ba haka jing kendo jongi ba iba renja por iba CMI kalau dan ka jing penpau ko jongi ba le si hakini ki Shnong omdan u Khasi basa te na kalian jongi apan pau ni apan snyoru ha CM ko por da ka bangi ong ba tang na ka dau ba umdan u Khasi ba Shnong ba Shnong haka to ka Shnong kamut pada ba batang ba Shnong do bom de u Khasi maka an kam sya ba na kalian jongi yong Lada kidon ki Shnong ba le si umdan to nok Shnong Khasi ya kamrang ba Shnong de ban IT no sya kilendo de ban simti no da ka Hima pin re ba o ba kin sai kot Shnong pat thau da ki bri ki bam dei hi ki ni Khasi kumbala pen khamti da ka ai arjan nyong kan wan rai jong pakala ki babon ke